haga jingkren junga haga ne kamiat haga janmet junga ne kasngi kalong nang ban im bat ka jing thmu nang ban im bat ka jing thmu te ngada sngiu tanat habang apen kre ya gane ka khubor ko ong nang ban im bat ka jing thmu don shipon ki ki bare ki ba ngai yela deru ngayo mat ka jingker khu kat bangadang pen kre ya ka pite ba haga jing im jong ubreu iwe puwe na pedeng jonga bat jong pi lada u long unu nu ujet niam ngam ong etang u kristan ngam ong etang u betip yu utrai henry ngidon bet ka jing thmu haga jing im ngidon bet ka jing thmu lada ka dei ka babaha ne ka basniu ngidon bet ka jing thmu bat ka ka bangile haga jing im ka jong ye dei bangila don lapa ka jing thmu ngangat phiwan haga ne ka zakaro phiwan ba phila don lapa ka jing thmu bahaga sat de ngan like bible study da phidon de ki wei pat ki jing thmu haga jing im phila poi shakata ka jaka yo le si dan pedeng jung pi ki bi yo message nanga menega janmi te pi ong oh shisha dei kong bakran te pi wan hanrai bon hin pedeng jung pi don bet ka jing thmu ti pi poi hakata ka jaka ba pi thmu dan wei nong kran ong la daga basniu la daga baharo ubru don bet ka jing thmu bat nga agree bat kata ngaskew ye dei namar wei pu wei ubru kum banga ong ye pi u don bet ka jing thmu ha ka jing em bat pi te yangi ki bala IT bat ki bangai how try kat nu tam kan long ka bakam best shu ladangin nang ban IT ya kata ka jing thmu ka jongi how Christ Jesus ya ka ban ya tuit lang bat ka jing thmu ka ba ublay ubo ha ka jing em ka jongi pila man pet lang bat nga no Jeremiah kal nong ka ba arpheu khandai ka khot ka ba khat wei ka sen ka jong ublay ka ong na banga tep ya ki jing mut ki banga perkhat shapang jong pi ong try ki jing mut ka jing suken te ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya pi hakapor bakut jong pi praise the Lord kani kalong ka ksen ka ba ai man sim shishay nga kat no sen ngi puli ka henry ondanga pen kre ka ni ka khubor ka don ka ka ba khamayan bat ka ba khamsha shu ya ka ngi ka bangin yo ban ya parkhat man ka janmen u try u ong na banga tip ya ki jing mut ki banga parkhat shapang jong pi habu utrai uthau ya ka jing em junga bat jung pi ulabu lapa ya ka jing thmu uwei ubriu ubala mat shisha yu utrai uyo bet lani udon bet ya ka jing sung ngam ong yu to ubriu bashu shu let long niam kum tu shuyat kum tu manri ubriu ubada mat shisha yu utrai ubada mat shisha ya ka jing pen em ka jung utrai udon bet ya ka jing suk ka jung blai tiap ada ikan do iki jing kat no ro uyo bet udon bet hapok kene ka jing suk ka ba utrai ai ha ka jing em nong jong namar utrai ulo ong ha kene ka benta ban ai ka jing kermen ye pe ha ka por ka bakun kamut lada ni face kino ki problem ka ten parang ko ong if you hit a rock bottom ka ba bele tung ko mau siang kaba pims ngiu dan jaka shu ban pai shino henry kane ka jingso kaba utrai ula bo nam ta jonga jong pi ubal bangila don ha ka purpose ka jong u ngiyo mat ya ka shu ka ktien ka jong ublai kat kum na ki proverb kat khandai arpewe ka ktien ka jong blai ka ong don bun ki buit ha ka do anut ubriu henry ka jing perkat utrai kata ka benet sesisian ngan puli biang yang ni ka benta ka baong don bun kibut haka do not ubriu henry ka jing perkat utrai kata ken ka bene don shibun ki ideas haka ktin preng ka ong don shibun ki ideas haka jing em junga ba jong pi nadok mangidang kena hadok mangi samla hadok mangilong rangba ngidon shibun ki ideas haka jing em ka jongi hallelujah but kawai ka idea lani ki jing perkat ki jengi lani ki jing temu ki jengi ngi perkat bet ba kin long ki ba best bat ki ba biang man pendon kam da kawai katin ki ba yo nong mdon wero uba perkat ya ka jing du nong habagi perkat ya gono but haga jing perkat ki ideas ki jengi ki lani ki jing temu ki jengi ki bangin yo bet ka bright future don bet ka kalawai ka ba pernai but shu dan ubriu uba perkat ba kumdeng kalong menta hagawai ka ngan sa longdong ngan sa jenjar ngan sa pang ngan sa tia dagi snem kapisa jonga kan lut bangan sumala dem dan ubriu uba perkat kumta handai paro kawai ka jitmu jongi bangin yo ben ka lawai ka ba pernai
Wat ubreu halor jong ka jing thia ubositom ro ukmi lenti bet udon bet ka jing temu bahagawi ka sngi ngan yang bat ngan yo mat ya ka jing kia ngan yo mat ya ka jing palai but shu ladangi pet don lo hagi por ki bangi perkhat ba dan ka jing perkhat ka jongi ka ba day bat ka mon ka jong blai dan ka jing perkhat jongi ka bam ya day bat ka mon ka jong blai don ki por ki bangi perkhat handri blai wong em for example ngan ai pikum ko business lada ublai uklem bu yangi bangin don ya ko business ladangi lebet ya ka kan don ka jing do nong kan kta wat ya ka bangi la don ro ka jing in marriage ma haka jing shong kha shong man don ki por ka ba pipet ha ba pipet ya unika pi ong bet danga yo do uni le ne dakane kan long best yanga handrai ublai uklem bu da pi yo kadon ka jing jinjar kadon ka jing jinjar ka jing ile haka career haka jing em haka study jong pi ki kana pila kami lenti ban long gumta handrai ublai uklem bu ipi kalong le no ai bat kasap ai ka pisa ka kimi ki pa ngin ye pet ye ga example ka jong Moses hagan ka clip man la de pipet ye Moses nadu ba udang klung nadu ba udang klung la riu daga kami jong bat haba pen kai u de hagi por jong ka jing e bat jingele ka ba usem uparo do por u ai hukum ban penyap no yigi kon shinra bat ka kami jong u ka la riu hado lai banai bat kamla sho tangin ngin ya perkhat ya kane ka kami kumno kala pi namar ba udai ukolong ubaladon haga plan ka jong blai ubaladon ka purpose ka jong blai bat ngas ngeu tenat ya kane ka kami hato ngap ki kami ki badon haga ne ka jaka pens ngeu tho kumno ban pentu ya lagi khon bat kane ka kami ka riu bat hadian kata kamla sho ban buriu kai ka bakale ka thau yu tu isyang bat ka penyaj ka pen pentuy hakawa hado ban dapoi haka khon jong paro haka jaka sum jong khon paro but pitiblut ya story jong Moses ka ka mga kwa ban yo pinyo example na gane ka long ngi ki kimi ki pangi don ko rule ka badan kami ka ban nang ban pentuy gi khon ki jonge pigi khon samlaro kim bandang he dang son ki banan don ka family le shailis ngi nang ban pentuy gi khon ki jong pe nang ban bo yaki ha usyang haganan handai ban pentu yaki hakawa ka jong utrai namar hakani ka wa ka badan lang bat ka jing temu ka jong blai un poi ben syaga jing temu hado bo ulong ubrio uban pelet mrau yaki khon Israel negeri Egypt ngai baro na pedang jungi ngi kwa ban yo yaki khon ki jome bakilong ki nong pelai ya no ka kenjri jong ka bor ka jing dom ngin don ya seminar ka ban ya day ka healing bat deliverance ngai scam pinang yo kam sha sho ha ka jing day bat ka jing pelai sho ka ktien ka jong blai ngin ya pen no Ecclesiastes ka lai Ecclesiastes kalau ka balai ka dakot ka banang kong ayo I ka poro ka nang yat ka banang kren nang bang hallelujah ngin pet yo Ecclesiastes kalau ka balai ka dakot ka banang kong ngin yo pule ka to ka benda bat hang ni ngin yo ban chong kam slam bakan long ka jingker khu yingi don ka ayom yaki a baro bat ka por ya ka jing thmu baro hapo ka beneng nganget pile ya laplot ya ka kon don ka ayom yaki a baro bat ka por ya ka jing thmu baro hapo ka beneng bat kum taro ublay ubo ka por ka jinglong klung ka por ka jinglong khna ka por ka jinglong samla ka por ka jinglong rangba bat ka por ka jinglong temen ngi kum kibreu ngim dei ban pen bakla ya ka por ka bo ublay ubo yigi ayom ki ba ublay ubo haga jing em ka jonge pite balai ka perthai ka kulmar hado katne balai ka perthai la dangi pet balai ka perthai ka jon babangi la pen kala yigi ayom ki ba ublay ubo hagini gisngi ngayo iba usamla ukwa long rangba urangba ukwa long klung ukhanna ula kwa long samla
kini kidai ki ayom ki bah gini gisngi ngilai ya pen bakla ya ke jingbo baik bo renti ke jong blai ukana ubadang khat saw khat san snem ule shimi ke jong long kpa hatu kumnu ke jing temu ke jong blai kan wan umla watang ban sen syar dia empat la haban sen syar se yagi kon kolong ka ba hado kata-kata lalu orang ba ubaladai ke porban pet la ka yeng ka sam usyong bat ka kami uklem le trei upambe de jing trei ka kami ukpa kataro kolong ka babakla bat ngong ipi ko bang ngong ipi sedang ublei ulabu yaki ayam haga jing em ka jange bat ka nuksa ka bang idai ban pet agane ka janmet jong gane ka sngi kolong niki art liki benta ngin pulie na ka jing em ka jong ka Sarah bat Abraham pilatip ya ka story jong ka Sarah bat Abraham ka Sarah u angel wan ya ka ban wan ban ai ka jing kular ha ka jing em ka jongki pitip ya ka story ngangai ka Sarah kamla pediang bakan sayok kon hadin bat pitip ka super khat bet man ka sngi ka super khat bet man la ka sngi ya ka ne ka kular ka jong utrai Henry hakaway na kisngi ke baka syong ban perkhan ke kale kamla ban ab ya kapur ke jong ublay ban penwan ya kata ke jing temu ke jong try ha ke jing im jong ka bat ke baka Sarah kale ka pen bakla ya ke jing im ke jong u Abraham udai ulok bahajan tam jong ublay ya u Abraham lakot uparlok bahajan jong blai bat pitip nakadaw jong ka jing bom la ap jong ka Sarah bakam nang ban nyo yiki ayom ki ba utrai ubu kapen bakla ya u Abraham bat ka bakale kanom ketang pan pen bakla rom dai ndai ka pen le pop sundan yu Abraham bat ha baka pen bakla bat pen le pop yu Abraham kadon ka jingkul mar haga yeng jong Abraham bro ka wei ka mut ka mangan kren happening jong e ka janmet jong ka sngi la ki kan thai hagani ka example da ka Sarah ka kan thai ndre ngan kren ni kulum kan thai bat shinrang what ju pen bakla ya ka plan ka jong blai up ya ka por ka ba ublai bo haga jing im jong pe yo let see ki bala don lai pel snem sheneng ki ong pimpat yo lok hadu mentaro what no kampat dei ka por ka jong blai ngadang la hiban up kampat dei ka por ka jong blai kam tam ye pi ki kon samla ki ba yat rangkat bat ublai don ye gane ka ktien don ye gane ka donot ngan up ye ka por ka jong blai ngan up ye ka ayam ka jong blai namar da pitep kat kum ka ayam ka jong blai ka por jong ka jing thmu kan wan ha ka jing im ka jong pe bat kan long ka besok ye ka jing im jong pe pinyo ban ya ka to ka jing suk ka ba hu Jeremiah ka kran ka ba utrai ula kular yang Henry le da pin pulam ya ka ne ka plan ka jong ublai pim sha ya ka por ka jing thmu ka jong trai ba kan ha ba ka jing im ka jong pe kan don ka jing kul mar pin do no ya ka jing suk ha ka jing im ka jong pe ngayo ishibon ki sngaula dalade bat ki le krke ki jet bat hadin da ya shong yo khon sa khat yi skri jong trai ban wan duwai ba shem jenjar bamdan bapsa yaki kun ulok ula pet kumnu pet arpeu snem udang don haga jinglong samlau bepli 4 la banket ega lengkor jong urang ba halo penbiang ka kamai ka jiwat ka jingriu spa u Abraham ro utrai 4 kerku ndrai u ap kumtai ro ega jing em samla jong pi ap ega timing ga jong ble ula tip khamba panigi aka baro ublay utip kampa ke jing em junge but sho ka ktien ka jong ublay ka tho na kamta ka jing em jong ka Sarah but ki jia hado ka jing kulmar hado ki mi ki bam sngau tanan na ka yeng jong Abraham ngin ap ya ka jing kular ka jong blay ban ap ya ka jing kular jong blay tungin ya pet ya ka jing long jong ka Ruth pila ban pet na ka Ruth arlenong de khot nong kong ngin pet ya ka jing em jong ka Ruth haba ka Ruth pidep nasiyaw tanah abang apulay ya kani
ngisat ya kran bet tang ya gerut baka bot ya kana umi kalong ka persa kurim jong kana umi pitip ndanga pule gani ka benta balai kani ka rut kalat bot ya kana umi mdai baka it ya ka ho daga dai gani kana umi ka ba dukhi ka balong bamla sya ngangat kani ka rut kan pet yam dan bala ban sya kumi kini ki jet temen hanrai ngangat dai ka jinglong jong ka Naomi ka ba atrak ya ka rut bakan buat ya ka namar ka Naomi ka dai ka brieu ka balai rengkat bat ka plan ka jong blai ka don rengkat bat ka kti ka jong blai pitip la dai manga ka rut la da ka dai ka ni ka Naomi ka bam don ya ka jinglong ka ba shisha ka jong Chris ka bam da yo ya ka jinglong ka jong Chris ka jing im jong ka ngan jin da la pet yam hanrai ngangat habakani ka rut ka pet ya ka Naomi ulok jongka uklat no ki khon shinrang jongka ki klat no ka don hagari nong wei hanrai ka klem ban shakri ya uni ublay baka shakri ngangat dai ka ni ka jinglong baka rut ka pet bat ka let buat ya ka Naomi ka rut ngangat ka perkat ka ong bet don re ho uni ublay ubaka ni ka brio ka buat bat ladangan nang ban buat yu ni ublay ngan yo i ka jingsuk hallelujah kadai ka jingsuk ka jong ublay ka ba jai ha ka Naomi dai kata ka ba atrak ya ka rut bakan let buat ya ka Naomi bat da pipet ha ka to ka benta jong ka ktien ka jong ublay rut na ba arlanong da khot benengkong kat ba ka rut ka let sha ka to ka lengkha ka klem let ban let wat Boaz hallelujah ka klem let ban let wat ya Boaz ba udai usamlau ba riu spa ubadon ki shakri ki shakor day ka let ban tam keu hallelujah kon samla ka ni ka janit yo ya ka ni ka jingmut haba pilet kono ka langka wat let wat Boaz let ban tam yu ukeu uba ublay ubu nam da jongpi hallelujah pipet lengo enga wat let wat breu Hendrai wat yu unong tau brio namar untau ya pi ubriu ubakat kum ka jingdon kam jong pi pitip nga yo shisha yu ubriu uba ubleu lepet shisha kat kum ka jingdon kam jonga ubala ban ber ya ki mood swing jonga ubala ban ber ki irritates behavior jonga ubleu ai shisha ya nga ubriu ubadai shisha uba namar nga wat yu unong tau brio nga yo shisha yu ubriu uba ubleu tau hallelujah bat syuk ka ktien ka jong ublay ko ong habakani ka rut ka let bat Boaz yo eka bat hagawi ka sngi kini ki yo ban ya tau no ya la ka jong kalong yeng long sem bat ngangat kalong ka jingker ku ya ka ribat ka jet ban riu hi jong ki namar kilong ki briu ki bebes bat kat no tam ka Naomi ki bandon ki persa la shai la shisngi wat ai baka ktien ka tlet jonga jong pi kan long ka basniu na mataki persa kurim ki jonge ai bangin atrak yaki daga jing e ublay ai bangin atrak yaki daga jing suk ko ba ublay ai ga jing em jonge dan shipun ki beyo ki kiau kurim ki ba best padon ro ki beyo ki ba worse dan siat iwe nong irapat ni heyeng yo kiau kurim ba best ba kong dai yo ndang yo be kurim kam patan doi iset pet itai kiau kurim gi kon de ihap ban yarap kam bat ngi bamit damit ro ipet itai kiau kalong ka jingker ku ban yo kum kini ki jat kiau kurim ban ngada duai ro kam tam mi kini ki kon samla ki ban ya ga jing skri ublai kin de yo shisai persa kur ki kiau kurim ki bebes ngangat ilok jonga ro iyo kiau kurim bebes ma de ka jing duai jong i mai ka ba pelong ngi kum ni kum bangilong pitip imay jong i shwabi in klat ha ka por ka mang shong badiker ipen hikai yengi bangin duai stem ngi shait ruai naga kot jing ruai don ki por ki banga ban iker ngimla ban ngi ruai na mar ngim jukam yela jing seng lom ta mang shi ruai begitu ha ka ri itenat ka bangi yela alun ngi shi ruai gitu ki belong simple dai imei ishat hikai yengi man la ka stem bangin ye duai shwabi in mi le tre bat ka dai ka jing duai jong i ka ba pelong yengi kum bangi long menta shushu in ya pet lang la dengan batai phi ke jing em ku jongi kalong
best ka story handai tong ini sengit no kata handai ni pet ban shikawai ka bentan ka ktien ka jong blai tong ini pet lang mat ngan ni Ephesus ka long ka ba ar ka khot ka ba shipho Ephesus ar long the khot ba shipho ka ktien ka jong blai ngasngu tanat yu opsul Paul ro ha ka ni ka benta upen ken mau yangi bangi dei ban im ha ka purpose ka ba ublai ubo ya ka jing im jonga ba jong pe Jadi Apostle Paul udan shibun ki jing hikai la tapi hikai kat tangkat na ki shithi jong Apostle Paul ro ki dan shibun ki ki bamayan na ka ktien ka jong blai ka ba uni ushakri jong blai udan ban ai hapdeng jingi bat ngasneu tanat ya ka benta arlenong de khot bishipau ka ongkum ni namar ngilong ki jing thau jong u bala pelong ha Christ Jesus Bala pelong ha Christ Jesus ya ki jingle babaha ya ki ba ublay ula kre lapa bagin yo ya haki kan ma wong ipi kadon ke ka ba atrak ya ka root ha ka jinglong jong ka Naomi de ba ka Naomi ka yo ya ka ne ka jinglong ha Christ Jesus ya ki jingle babaha baro na pedeng jungi ngilong ki jing thau ki jong try Pete Apostle Paul haba utho ya kan ka chiti kinong Ephesus open kan mau yaki open kan mau yaki ne ka benta pe ki de ban kan mau bangi ngilong ki jing thau ki jong Jesu ki jong ublay bala penlong ha Jesu Christ ki jing le babaha kamut ngi de ban yo ya ka jinglong jong u Christ ha ka jing em ka jong ka jinglong babaha ka kata ka jinglong babaha ngila ban keli u Jesu dan shibon ki jinglong babaha Henry ka jinglong babaha ka bang yo no utrai ka long ka bu usha halor ka ding pananam ta jonga ba jongpi don de giwei pat ki badang la ban yanu jor bat ka ne don ka jing et ka kami don ka jing et mano bala ban yanu jor bat ka ne ka jing baha ka bu utrai ule na kam ta ka jing em jonga ba jongpi pitep ule ya ka ne mdei na ka mdei bu u dei ban le Henry ule ya ka daga ching kaktian perang ong out of love nga habang penbiang ilok lejong nga sngeu tenat ban bu kijan nyaduk kijan be ilet Bible study haduk be inlet tray haduk be intia bro kijan ndai bangalek bangadai kalok I did it out of love banga sngeu tenat namar banga ngale ndai bangilek bangi hap ban le handai bangilek bangi ngile u Jesus Christ habu usha alor ka ding pna ndai bu uhap ban le bu bleu pai ndai handai ule bu isen yang abat ya pe namaram dan sho ka jing palat yang ledam daka snam ka jong bat ka ka bangi de ban le kalong bangin yo ka ne ka jinglong babaha ka bangin la hagano kuno kurkom ka bangin le ngi de ban le baha kuno ka bangi yo ban le da le baha Pikan mau kan baru abel ubleu ong yu kan le damile bha mem khamla mami kamut udang don ka limit ka bu ula ban le bha ndrai le ka juru e ka jing im jonga bat jongpi ngi dai ban le bha ya ka ka ba ublei ubu ha ka jing im ka jongi dai ka ni ken ka lenti ka ban pen poy yangi shidok ka jing thumu ka ba ubleu yalam yangi kumbangai lam ya pi na basdang Shwa bangan penkut yang ni kajingkran kumbangi kran biang nama sedang ini pet biang na Jeremiah kalau nong ka baar peu khandai sesisin ngin pet ya ka to ka benta shwa bangan penkut ngin penkan mau ya ka ka ba ublay kran yangi kat kum kaplan ka jongo ublayu ong nanga banga tip ya ki jingmut ki jing prakhat chapang jong pheong trai ki jingmut ka jing sukan ti om ki jong ka jing sneu badai ka jingkerman ya phe ka por bakut jong phi nakata ka daw ublay ai gini ki ktien ula perkat janai bah kumanga ong ipi haba Jesus Christ usha alor ga ding penaro ublai udah perkat janai bah ya ni plan udah bo bah namar uthau yagi ba unyo ke buram ban pendon buram ya jing im jonga bat jongpi naga benta jong bat kumta uyo ibu ubri dan syok ke jingkermen kumta uthau ya kan ka lenti bangin yo biang ke jingkermen pi ka to ka benta ka bakado ban ai ka jingkermen ya pi Hagapor bakut jongpi. Lada Jesus Christ umwan ban ai ya ka jing ai ka jing im jenga jongpi ka jingkermen kala do no. Ka jingkermen kala kut Henry da ka ba Jesus Christ uwan ban ai ka ni ka jing ai ka don biang ka jingkermen.
บัดงงัดสแคมกันเอกเตียนกันลองกับจิงกระคุยอีเวปุยบัดกุมบันเป็นกันเมาณดุบัสดังกับจิงเกรนจงากลองบังเงินรังกัดบัดกับจิงทมูกับจงเปลบัดงงัดสแคมหาบพิมีนักกันเอกจักาเพนมีดักกันเอกดอกนวดกับบัดเป็นทิกนาและเดสเงียวโถยละเดฮัตวงอะไรยาดนี่กัดกุมกับจิงทมูกับบุเบลยบุยกับจิงจงาHatu ngala ko ngu ni ye ki jing bo bet bo ranti ki jong blai kten ke jong blai ka ong dan ki ayom bat u blai upan hap ya ka por kat kum ki jing thumu ki jong hatu nga sha ni hagane ka por ka jong utrai na ka ta daw hagane ka janmet shwa mangan shong akhade ka worship team hagane ka por banang yeng bat nga ngat scam ka long ka jing kur khu ya ka jing ka jong i we puai bat nga ngat scam ka ni ka kten kan long ka watch word ma kaktian ka bapihapan perkat yanur kalaban head bat ngangat scam kan thau thamai ka jingim ka jangi kan thau thamai ka jingim ka jangi kan thau thamai ka rukom yai rukom yeng ka jangi kan thau thamai ka rukom hikai jangi ki khona yeng asam I submit yelade ha ka jing thamu ka jong try bat ngin poi bet shikathong ka ba ubleu lebo ye ka jing jangi pin pule bat nga naga sam ka artholai ka khot ka balai ladangi kumphai shane shatai ma hanrei utrai ong kumno upen phai pat ye ka men sem jangi bat uya lam yangi hakalanti ka hok naga banta ka karteng ka jangu kan mau tangi ka ni ka wei ka jing thamu ka ba uble ha ba uthaw yangi dei naga banta ka karteng ka jangu bat ladangi kumbakla ngam ongi biang lot ladangi kumbakla hang ni hang tai kan mau ye ka jingkular kat kum na ka sam ka ba ar phelai ka da khot ka balai upen phai pat i ka man sem jingi bat uya lam yangi hagalanti ka hok utrai upen phai biang yangi bangin yo ban poi bet ha ka jing thamu ka ba ublei ubo i ka jing em janga ba chape ta ka ni ka pol ngin ye yeng lang ngin ni roi ka wei ka jing roi mat ngin ai ngo lang ye ublei la ba ka ni ka ktien ngin duai ba ka ni ka ktien kan long shisha ka ba ka em ha ka jing em ka janga ba jangpe bat ngin la ban up ya ka timing ka jong ublay ngin la ban up ya ka por ka bo ublay bo ya ka jing em jingi ngin tuai bangin om pen kulmari ka plan ka jong ublay hanrei ngin sha kat kum ka jing lam jong ublay ngin khmi tho hagano ka ayom ka bangi day bandan kat kum ka por ka ba menta hagano ka po ka ayom ka ba ublay ubo ya ka jing em jonga ba jong be ngi day bandan hagata ka ayom ne hagata ka ayom respect ya ka ayom ka ba ublay ubo bat ngat ya kan ika ktien pin yo bat ban poi shika plan ka ubo hallelujah tong ini shi mandalang hagaban duai halor jong ka nogrem jong ka ika ktien ka ba ublay sa shisir biang ladang idon happening jong ka jing bakla jong ka jing em sa shisir utrai un pan pai pat ya ka man sim ka jami mangin yo ban tu ya haga jing tmu ka ba ublay ubo haga jing em ka jami ko try ablay jong atrai jisu nalading am don ai ko try ring ngat scam ko pa maker kui ki kon ki jong me ka jaka ko try baro ngaban kren daga donut banga puram yang ktien ka jame nga kren kat ko ka jing ai blay ka jame bat nga ngat scam ko blay jinga kalong ka jingker kun am dagi ki kon samla ko try kat ni ki wana ka jaka ko try ki nam do ka bainong ko blay jinga nga ngat bet ko blay jinga try ka ktien ka met ko try kalong ka ktien ka ba penken mau ya ki ko blay jinga kumno ki nam ban doi bat ka jing tu blay ka jame try pen sle iki jing mo jing perkat ki jaki pen koi ablay ka bam day bat me ken ko try shem ya ki na ka jaka ko try pen thamai ki we puai ko blay jinga ta duai ko blay jinga man siam ko jame ko try onyalam lenti ki we puai ko try ngada duai ki ken ko try ki nam pois ka baja buram ko try hanrei ka sankti blay ka jame kan ten lenti ki ken ko try ken pois ka plan ka jame ka jing tu shim jame ka jingo ka jing robat ka buram ngina alat shame ngat scam ko try ka ktien ka baga khon ka jame ka ye share ko try ka ya bentana ka ne ka jaka kan long shisha ko blai junga ka jingker khu bat kan long ka ktien ka ban yalam lenti ya no kan ko try bagin la ban poi ka jing tumu ka ba me bo bet bo renti na ka banta ka jing em ka jong ki try Jesus kumyanga mi kumyanga mejin kumyanga me da
yang amin, kom yang amin je, kom yang amin. Sajisin dengan ong kom yang amin. Kom yang amin, kom yang amin je, kom yang amin dang in, kom yang amin, kom yang amin je, kom yang amin. Inong penyahat yang jing sengi ai banyak hanga hadok kebekun. Khot yo iskri jong troy bidon rengkat bat ni ban yalam ye jing duai. Haga ne por bat kum jero ban ai apning jengi. Ye jing kerku penwai. Tengin duai. Kalong jing kemen ke bakrau ku troy ban don. Haga ne jaga ku troy ban shong haga jing don rengkat ke jome. Ngi de siong wo shikade e ku troy ban ngi mat de shishai ke jing kerku. Ablay jinga melong ablay babha de shishai ga jim jongi me wan jingo ngi malaga por lambaga tin ga jame ga try balambag shikri ga jame ga bala sami ga tin ga jame hamalaga kalmat ga try ngi yo ga jing shai ga try ga bagi kumno galanti ga bangin yai kat kum ga jing tumu ga jame kenang bangin yo pliang ga jingger khuwa ga jim ga jongi ga babon sertam Melong blay badon ka jing tumun na banta ka jing yai lanti ka jong i go try. Me ai di shai ka jing ai om tang na ka banta ban pelim yang e. Hanre ka jing ai go try abla ja ka ban long ka jing rap ka ba kraw. Ha ka jing yai lanti ka jong i go try bangin shem. Ya ka ta ka jing tumu ka jome. Kene ka jing i kai ka long ka ba kordor. Ya ka jing im ka jong i go pa ba e jinga. Try abla jinga ya ka wei pa ka wei ka sin jam jong ka jing yai lanti ka jong i. Ya lam do mun se ma ko jome nginam shania al ka jong ka jing shempang ka jome naman ngin baklan ka jing tmu ka jome ko pa ngara duai ki kon samla ha po jong ka ne ka jaka ko twa ha ka jing shikri ko twa ablay jong ada duai min kur khugar bang na ka banta jong ki ngam duai na ka bentang na banta jong ki ki badon ka ne ka jaka han rai ko twa ki kon samla ha ka leng ki jaka yo i ya ka jing ya ki sakma jong ki ya ka jing ya bakla ka jong ki ya ka jing le ko tra ablay ja ka ba persha ka jing tumu ka jame don shibon ko tra ki ba bakal ti namar bagim tip ka jing tumu ka jame ha ka jim ka jonki ngana duai ko tra min ta ki ko tra kin wan ya ka ban sha skor ka jing sha ka jame ka tra ha ka no ko jaka ko tra ablay ja ka ba mun sim ko jame ui bit ya ka ban ya lam ki kenang ba kinom long le no ai ki don kam ban yo snyo ka tin ka jing sha kenang ba kin tip ka plan ka jame ka jing tumu ka jame ngide siang wo ko try ba ga jing tumu ga jome ga long ba bha suda kan ban ai ngi ga jingermen ha ga ba kut la jongi siang wo ime ba me long ba blai ba bha ga try kan ga tin kan rung shido ko ba jilu ga do no jongi we po we bat kan scam ngin ken mau ga ha ge por baro jong ga jing ga jongi ngai scam go try abla jamin teng ban ker khu shu shu ngi nang ne shikman ka jing shkri ki kon ga jome ga try ki kon samla pa jong ga jaga yo i ko tra ablay jai ke ba me wan ban chingo malaka por ban ngin yop diang shibon ke jingger ku bangin nang san kat kum ke jing tumu ke jome ban ngatip ko tra me don ke jing tumu ke ba kematam ne ke bentar jim jongi we boy bat kata kalong ya ke bangin pendon buram ya ke kerteng ke jome nang ger ku shu ke shikri ke jome ke tra ki kintin ke ba mi ne ke shindur jongka ngatip ko tra ke de kintin ke ba wan ne ke kat ke jing isnai ke jome Tay ka jing long man sim jongi ya bangin nang san ban im ka jing im ka ba pen sing bhai me try ha ba wai no jong ka jing shikri na duai ka jing ik ba ka jong blai na bom jikun ka jing ai e ka jong Jesus Christ ba try la mat ka jing slok ka jing pen shai ba jong man sim khoi kini ki lai ki bor ba shong ha wa blai kin yai sa rengkan ban ngi wei po rengkan bat ki ru khoi ha ka len sa tala ka pertai menta ba shido ki bom jikun ro amen lai sing inong na marga ting ge jome ngin penhiar ke ja wei a lai na marga ting ge jome ngin penhiar ke ja na marga ting ge jome ngin penhiar ke ja na marga ting ge jome ngin penhiar ke ja